Yeroi try, hallelujah. Haganega sngi, kadon ga khubor ka bakarpang, kaba ngin yo sngaw, but I kule karpang ito baro akibaid ban ngap, jaga tin ga jong play, but kiji hikai ga jong ka. Haganega sngi menta, ka khubor, kaba ngin yo ban yaslok, pang ga jinglong jingim kabakod. Ka jinglong jingim kabakod. Bat halor kane ka khubor. Ka don south liki mat. Lengkot kabengin yo ban yakren hagane ka por menta. Kum ka jinglam khmat. Ka jinglong jingim kabakod. Ka long kabakle tam e. Ka jinglong persya yakane ka de ka jinglong bom kod. Ka jinglong bam khud ka penwit ka pentut ka laru wat ban khanglat yaki bor ba penklan ne ya ka jing ya chaprang hakie ke baro si sen hagwe ka por kat bangi yat ngi wan la ka we ka jaka ngi shong da ka we ka trok kendit klempoi perkat kata ka kali ka bala sange eno bat ka ba klem start show Ngilay ko slay na marka jinglet kabadang jingay. Unongnya ya kataga kali ula pet ula kmi beni asyapo. Bat ula shem bau paj petrol udan ga jing bam khud. Na kataga daw ka kali ka klem ya shu. Bat ha kataga por ula pen khud. Haba ula dep ban pen khud ya ka. Habaulah start ya kataga kali kalala ban yad utit tenrai jong ka jinghet jong ki banget uday ka jinglong jingim bakod habadon ka jingkod hangta ubleu don habadon ublei hangta ka jingkod kapau ka jingkod ka de ka jing shai ka balam lenti shau blei sok ki bakod hagadonut ken yo yo blei Ngenya kanji bat jengo, ngenya theo bat yawo, ban kun teng ban penwan shalade, lang ila don kataga jinglong jingim kabakod. Kabenta bat kamat kabanengkong, kamohor jong ukristan basisha. Kamohor jong ukristan basisha. Hagipor ndai, kata haga por Moses laju thau yagi janpong nagabanta ki lengdo bakin pong ban pen baki de ki lengdo jong ublei kawe ne ki dak ne ka mohor baki shna da ka badei ka mohor ka jing pen khut kitab Exodus laipo kandai kalau nong kedekat ke balai pau. Kila tau yaga sela sentiu jong kapan senget. Baku daga ksiar banala. Bat kila perut halor jongka. Kum gajing perut ka mohor ka jingkut hau try. Ka jinglong kristan ka basisya. Ka day ka jingkut ha ka jinglong jingim barok. Hakas nem si jar kendas pa kalai lawan poi sakri jong try bang ikot iji pa joy yala yalap hagawai ga madan hagas nong padu yala kren yaga khubor ke benangkong Petros iwai kat san kumbau tau bala kot ya piu long bakot to long ma piru ki bakot ka jinglong jingim kani yaga khubor ka bakta ajuri ki brew kamtam ki bala nget lapa Nalor baki kuaban imriu blai shisha. Anda ha baki layos ngau ya kanega khubor. Kila IT show try. Ban penjana yala de haga jing khud. Ka jing pla yaki pop. Bat day kanega khubor. Ka baka balang. Ka jong blai kala sutit. Na ka ba wat kitman besan rang ba. Kila yo ya ka jing penkenduk bat IT show try. Kila yat haga negalenti na kabalang gajong blay. Kani ka mohor ukristan ubasisya, kadeban pau hau banget.
haba yo u na bar bat kambon ka jingkot ka ba hapo ka donut bar ka mansim kum hakmat jong play so ke ba ko ha ka donut ken yo yau play ka ba ar ka mat ka lenti u kristan ba shisha unang ye tolapa Isaya ula kren barula yo iya kane galenti ka ba u kristanu de ban yad Isaya lai po san pra de kalenti ba kan long hangta bat kalenti on khot ya karu kalenti ka jingkhot ki bat nget ke nam la ya halor henry kan long hakito ki nong le jinglet shishaken ki babit ki nam bakla haka use kharayaru ulayatul pa khat saw arpeo Hagadagat sngi kan long ka jingkot hautray. Ha kisha kuryao ki kulay. Kanega day ka jingitulpa. Baya ka jingkot on sa pansawa. Ha kito baro. Kiban rong sa kanega lanti utray. Kaday kalanti ka jingkot. Kamat kabalay. Kalanti kabaklem jing penrem. Haga jingwan jong utray. Ka jingim kristan ka day kalanti ya pilgrim ka batheu ban poi sha ka lawe ka jingim ka ba ka lawe ka ban sawan ka ban hap yeng ru hat ka ket bishar la on yo ya ka jing penksan ne ka jing penrem hakmat ublay wa apostol Paul open kan mau ya ki nong Thessaloni kala nong ka Thessaloni banang kong kala nong ka balay ka tikot ka bakalay ka ba ongkom ni knang ya ka ban penskam ya ki donut jongpi ki ba klem jingrem ha ka jing penkot hakmat ublay ubaw try jongi ha ka ba ka jing wan u Jesu Christ ubaw try jongi lembat ki ruko jong u baro ka jing em bakot ka de ka borba kaban penkmen yo brew haka sngi bau Jesu unwan ban rong sa kane galanti delang bau Jesu Christ kala non ka city Yanis kabanangkong la nong kabanangkong ka dekat nyo pra ka baong kasnam mo Jesu kapan kot na kipop baro ladang ipla kipop jong ulong bayay ne baro hak ban map ya kita kipop jongi bat ban pen khot par yangi na ka bam hok baro kamat ka basaw bat ka bakado ka jing sneng sempat knang ban yo ya ka jing khot ka jing it ublay ka pau ha ka ba wat kito ke bala jngai ke bala sakma na galanti ka jing khot Henry lada ki kloy ban ngau tu kumno kwa bagin wan pai shau da ka bau ai haki ya ka jing sneng jing sempat bakin kala ka bamut Hebrew khat ar san ka baong kumni kokun jonga wat nyau sting ya ka jing sneng sempat nau try lamne wat ngau tlot ngau luai ngai langai wat ngau tlot ngai langai habala sneng ya me dau Namar ya ubau trau it usneng baru sempat yau kon baro ubalap diang kendai sipau ukpa ki mentrim jongi usneng yangi knang ya kaban penmentoy yangi bangin yo benta naga jingko jongu ukpa ki mentrim jongi usneng yangi knang ya kaban mentoy yangi bangin yo benta naga jingko jongu o ka jing it ublay ka kraw si shaying ikibriw o ay ka bols ngaw to halaga mansim wat haswa bandukot mansim ban penkot naga pop ka badang sa ka way ka long kmiswa bakan dukot mansim kalapakot yaw rangba ka balang banwan kloy kloy habaw taurang ba ola poy hang takala ong yau sngeo bha ban map yanga bangala kren Rev.B.P menchwa utaw rang ba ola ong ngala map tongin dway
bat laya dwai bat ila suk jai kemensim. Breng kalong kejakuk jakakut, dap buram bat jingkut, pop kanom yorung hangta, laki kerdop ki renghang, jing sniu jing tingit par ki kang, pop kanom yorung hangta, prabengaj bat ki log baro, utrai un kerku yapi iwai pewai, topet yalade marwai. La ngila yat na em haglenti ka jingkot. La pila yat na em haglenti ka jingkot. Namar day tang kani kalenti ka jingkot. Kaban ya lam yaw brew shaw blay. To perkat to pusan. Menmit bat mensngi. Pila don em haglenti ka jingkot. Ne pipla kristan. Tang naga sentur. Hendra ka donut jompi ka jengai nautrai perkat pusan lada pi syam yalade ba pempat don ka jingim ka bakut na du ka donut kala ka bemut kat ba kapor ka dangbiang sisin ngalale jngok haga wei ka jeka kat ba unong pangudang jurpha ban habang ay selok batu ula ong kumni ngapang ngasitam kumni day bangala lehi haga jingim jonga ngala bam ke jing bam ke bapen sneu ya kamet ngala di ke jing di ke bapen sneu ya kamet bat bon ki bangala le ngala ngau tu kini ke bau trai la sha yanga ide ke bangala lehi a kapor kala thmet sikadia henreu breu badang ngau tu ya kaban penrem ya kata ka jingle jungu habau kala ka bomot don ka jingai nau try namar ublay syam kwa baka way ka mensem kan jot no ukwa ba barokin poi sya ka jingkala ka bomot ban im ka jingim ka bakot namar klem ka jingkot la ban rong haka hima jong blay dalay lay ki bom kot Kenom yorung syaka hima jong blay utraun kerku untrai unlor kan lembat pi baro pusan perkat bat le ya kabadai ban le na kabenta ban pendim yala ka jong kemensim na kabenta ka buram ka jong utrai jisu nong penimu nong sispa jongi amen bat amen.